Iroi try sin pat ngai ke play pi baro kerteng ke berempor tam ke Jingiathuh te ha kani ke video ngani thuk khana ya pi chapang kani ke Jingiathuh khana ka ba kaya hap ha pat ke jingim ke jongi pat bon na pdeng jongi ni feel no hang ne han rei lengba kani ke Jingiathuh khana kan pen kelapat ya ke jingmut ke jing perkhat ke jong pi banga aingu yo play banga ru ngajudon kum ke jingmut jong niu breu namar kata ngadap de kejing suk de kejing kemen bat ngam ju khuslai ru wat hapedeng kejing tunjuk ki babon jan te ladon uwe ubriu tau briu de baduk bha kayeng jong uru lasna tang de kitrap te uju perkhat be bangar ngakwa bangandon kayeng mau lane kayeng kaba umdeshu de kini kayeng ki basutang de itrap namar ba kwa hi em bandon yeng mau kumbaki weru ki adon kayeng kabi itenat te ula trei sitom bahau tau brio ba ula kan show ke pisak khendiat bat ke poi bala ya ki post nem ba ula la shisha pan pelang kita ke pisa bat ula yo bante shisha kita ke yeng building bat onda ula te kita ke yeng ke jong u armala kita ke yeng ula te ke yeng kabi itenat bah bat ula yo ban syong ha kata ka yeng bat ka lok bat ki khon bon snem te ka don ka wi ka por telang ka ba ula sha ka wi pat ka snong jong ki bahayeng ki bahasnem ki bahayeng ki bahasa man le sa ka shata te henre shuwa bon wan na kata ka jaka hisngi shuwa kaja bo wan uknyu jumai ha kata ka snong bat lapen klem no ye ka yeng jong ta obriu bat ki briu ki las dang men kren au bapli ke e ka banja onda wan ma u ka yeng jong u ka ba ula tre khendet ula kan choi pisa ban yo ban te hen re men ta uknyu juma ula pen klem no te ki lai perkhat sngo sen e palat na kam ta ka jong u reuniu briu mars yo sngo kita ka jingja ula le thiet pan ban da ki mithai e kum to ki jingbam thiang kum to ban ai te ki briu te onda ula le ai sa me te ki briu wan snolem yo u te ki briu ki ong ayu kane ka e kane ka ba me mele ni nang perkhat men khuslai nama ka yeng ka jong me kala khlem ke e ka ban jai me ngim te ban re me pat khong pong me i pho samar khe me ikmen me wan ra pan ban ngi kini ki jingbam bangin ya bam sngo ha kum ha kani ka por ka bas ngo si la ong ngai ngu yo play bo play u palat enga lada ngi don ha po jo kani ka yeng bat lada wan uknyu chuma ngi la yap lot baro shi yeng han rei ngi la la em na marba u play u la plat ka men sim ka jongi sakas pa prathele ayu ngindang ya ka mai biang te ka jing hi kai hang ne ka long ba lada ki briu ki ba i hok yo play bat ki bom ju yo play u bas new ne em ki e baro ki long ki ba ba lada ngi don kum kata ka donon u play u yo ban ipad da ka ba kambes pitep uni u briu haba ula do no ek ta ki yeng ula yo pat da ka kambes namala don pat ki ba wan ai sngo ba pat yo u ban pentei pat da ka we pat ka yeng ka ba kham ba pan ye ka ta namal bale nang te ban khnyum yo play tu blei jungi u blei jungi kamba ubala ban le ki paro khoi tang shi sngi ula ban le ki bar khoi tang shi minute u blei ula ban le ki paro khoi hare ka bas ngau si ki kristan tang shu bakla tiak la kno ben yo blei tang shu bakla tiak la kno ben yo blei reng ai ngu u blei ngajupan ki no blei ba ngam yo ngam ju dom yo blei ngong o de bangapan bakla ta kadang klem yo te habanga yo ki bas niu ki ja ha ka jim ka jonga han renga sngot kho ba ki tu ki baro ki jaban pen bhai nga ngam ju don por ban kdok ti yo blei ba uniu briu ru ha ba udon kum kani ka jinglong u blei u shem sngo ha ba u yo pat ka ba kham bha te bon bha ki briu ki oi nga o ba u blei te u e chiliang khmat u e te phi yang i te e te han rei namar bangam junyau ya ke bas niu nganyau tang ke babha lawan ke bas niu haji im jonga ngas juyit ela de yo ngala pen sung si u ble ka ja kumne teng pat ngapet oh gitu ki ja namarun pen bha ban ai ke ba khambes te namar kata
ngam ju yo ya ka jing snew ha ka jim ka jongan ma bale ngapet beda ka we ka lenti te namar ba ngapet ka lenti ka ba kawan rapat ya ka jing pha wat ha pedeng ka jing snew ru te namar kata ni de ban don kum ka do no chong new brio ban nom keren snew yo play la ne ban dom ban ade ki brio kila dom bale ngala kamai jinjar hadu kata bale wan le benye ko ne ngala le pap ayu ngala to ayu ka e ka pap ka jonga bakawan jai nga ko ne shipon ki ki bagi brio ki ju pen mi ki te ki sur ktien ban dom snon yo play ban dom shakris non yo play te hen ki brio ki bakhoi ka do nuat pan kim yo ida kali dak ta kalenti reki ida ko pa kalenti namar kata kawan cha ba ka babha ka jim ka jongki te nam ta ka buram ka jo play yo ro itrai